ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi na Thessaloni lynnong ba 5, dkhot ba 17. Ngin duwai khlem da pud. Bad shuh shuh ruh ka ong ba ngin ai sha U Trai kata ka jingnguh. Naba dei kane ka mon ka jong U Trai U Blei ha U Khrist Jisu. Bad ngi sngewnguh da shisha ha kane ka sngi ba ngi ïoh kum ki paidlang ki jong U Blei ban ïalum lang ïa ka ban pynsngew sha U Trai ïa ki jingduwai ki jong ngi, ïa ka ban kyrpad sha u. Naba U Trai u kular, u ong ha 2 Chronicle lynnong kaba 7, 14 ter ter, hangto phin pule, ka ong ba ki khmat ki jong nga, ong U Trai, kin long halor jong phi. Ki shkor ki jong nga kin sngap ha ka jingduwai kaba phi duwai ha kata ka jaka. Lada phi ki paidlang ki jong u, ngi kum ki paidlang ki jong U Blei, haba ngi wan ban pynrit ïa lade, ban dem ha khmat ka jong U Blei bad ban duwai, U Trai ruh u kular. U ong ki khmat ki jong u ki long halor jong ngi. Amen. Ki shkor ki jong U Trai ki long kiba sngap ïa ka jingduwai ka jong ngi. Amen. Te nga kwah kane ka por ngin long kiba laitluid ïa ka ban shakri U Trai lyngba ki jingduwai. Bad lada lah ba U Trai u kham shym la man thait namar jong ngi, ngi ruh ngin ym man thait namar U Trai ïa ka ban shakri ïa u. Ngin ïeng biang sa shisien ïa ka ban pyndon burom ïa U Trai, ïa ka presence ka jong u ha kane ka jaka, ïa ka ban sdang ïa ka jingduwai nyngkong eh namar kine ki khun ki jong ngi. Ka Salm 127, dkhot kaba 3 ka ong, ki khun ki long ki nongïoh kynti ki jong U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei ïa ki khun kiba U Trai u la kyrkhu ha ka jingim ka jong ngi, ha ka longïing ka jong ngi. Ngi ainguh namar kine ki khynnah, ym tang na ka longïing ka jong ngi, hooid ka sdang nyngkong eh na ïing. Ba U Trai u hikai ïa ngi na ka Deuteronomy, ngin hikai, ngin pynsngap ïa ka hukum ka jong U Trai sha ki khun ki jong ngi. Ka dei ban sdang na ïing nyngkong eh. Haba ngi ïaid, haba ngi ïeng, ngi thiah, ngi khie. Hynrei ngi ainguh ïa U Trai ba U Trai pat u pyndonkam ïa iwei pa iwei na ngi. Ngi kum ki hynmen, kum ki kmie, kum ki kpa, kum ki nana, ki kha, ki mama, ki kñi, mo, kiba bun, kum ki nonghikai, ngi don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta kine ki khynnah ki jong U Trai. Naba U Jisu u ïeit ïa ki khynnah. Amen. U Jisu u ïeit ïa ki khynnah bad u ong, wat khang ïa ki ba kin wan sha nga, hynrei to shah ïa ki khynnah ba kin wan sha nga. Naba kum jong ki kan long ka hima. Bad lada ngim long kum kine ki khynnah, ngin ym ïoh ruh ban bsut sha ka hima ka jong U Trai, ong U Trai. Te ai ngin don kata ka mynsiem kaba sngewkhia namar ki khynnah ruh kumjuh. Kaba ong i pastor, ym dei tang ha ka ïing ka jong ngi, hynrei ha kylleng ha ka phyllaw jong ngi, kylleng ha ki skul ki jong ngi, ha ki para marjan ki jong ngi, ki bahaïing ki jong ngi, ha ka jingshakri, ha kylleng ka jylla hi baroh kawei, ha ka ri hi baroh kawei, bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Ba U Trai un ïoh ïa kine ki khynnah naduh ka por ba dang rit, kumba U Trai u hikai ïa ngi ba ngin hikai ïa ki khynnah naduh ka por ba ki dang khynnah, khnang ba ynda ki la ïaheh kin ym sakma na ka ktien ka jong U Blei. Bad U Trai u ong, u hikai ruh ïa ngi lyngba ka ktien ka jong U Blei, phin shem ba kumno U Blei u la pyndonkam ïa ki briew ki jong u, ki ban long ki shakri ki jong u, ki nongïathuhlypa, ki lyngdoh, ki nongsharai, ki ban sharai ynda ki la ïa rangbah, ynda ki la ïa san pat naduh ka por dang khynnah. Ngi shem ïa u Samuel, U Blei u la khot naduh ba u dang khynnah. U Timothy, haba u dang khynnah, U Blei u la khot ïa u bad la pyndonkam ïa u. Bad ngin da duwai shisha ba U Blei un pyndonkam ïa kine ki khynnah naduh ka por ba ki dang ïa heh, ki dang ïa san. Mo, kin tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ngin leit kum ki paidlang ki jong U Trai ha kane ka por nyngkong eh. Ngin leit ban buh kti ha khmat ka jong U Trai ha ka jingduwai ïa ka ban long kita ki nonghikai, kita ki nongbatai, ki nongpynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha kine ki khynnah kiba U Trai u la ai ha kylleng, ha man la ka jaka, ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Te ngin duwai na bynta jong ki ba kiwei pa kiwei khynnah kin ïohsngew shaphang U Trai, bad U Trai un pyndonkam ïa ki kum u Samuel, kum u Timothy, bad pyndonkam ïa ki kynmaw u David, u syiem, u san uban long syiem naduh ka por ba u dang khynnah, naba u sheptieng ïa U Trai, naba u tip shaphang U Blei. Ngin leit ban duwai ha kane ka por. Haleluia, Trai ko Pa, ngi wan khmat ka jong me da kaba ainguh ïa me, A Trai. Na ka bynta kane ka sngi, A Trai, ngi ïoh ban wan ban pynsngew sha me sa shisien pat, keiñ Trai, ïa kiti ki jingduwai, ki jingkyrpad, keiñ Trai, sha me. Ngi ainguh, keiñ Trai, kumba me kular, keiñ Trai Jisu, ba ki khmat ki jong me ki long halor jong ngi, ki shkor ki jong me, keiñ Trai, kiba la plie, keiñ Trai, baieit ïa kita ki jingduwai, ki jingkyrpad ki jong ngi, keiñ Trai. Ngi wan, keiñ Trai, kum ki paidlang ki jong me, A Blei, baieit ha kane ka por, ban aiti sha me, keiñ Trai, kine ki khun ki jong ngi, keiñ Trai, baieit, kine ki hep barit baroh, keiñ Trai. Trai, me la khot, me la jied ïa ki, keiñ Trai Jisu, baieit. Trai, haba ym pat shym la seng ïa ngi, keiñ Trai, hapoh ka jong ka kmie, me la khot ïa ngi, me la jied, keiñ Trai, me la pynshlei, keiñ Trai Jisu. Ai iwei pa iwei ki khyllung ki khynnah, keiñ Trai, katba ki dang heh ki dang san, keiñ Trai Jisu, baieit, kin long shisha, keiñ Trai, kita kiba pynshah shkor ïa ka ktien ka jong me ha kaba nyngkong eh, Trai, baieit. Kumba me ong, ïa Trai Jisu, baieit, ba dei ma me, keiñ Trai ba kordor, ba la tip lypa, keiñ Trai, na ka bynta ka jingim ka jong ngi, keiñ Trai Jisu. Trai, ngi wan ban ainguh ïa me, A Trai, da ka jingngeit, keiñ Trai Jisu, ba me la dep tip, keiñ Trai, na ka bynta kine ki khun, keiñ Trai, baieit. Me don, keiñ Trai Jisu, ka jingthmu kaba khraw na bynta ka jong ki, keiñ Trai, baieit. Ïoh ma me, A Trai Jisu, kine ki khynnah, keiñ Trai, naduh ka ïing ka jong ngi, keiñ Trai, haduh kita ki paramarjan ki jong ngi, ki khynnah kiba don, keiñ Trai, haba ki wan sha ka jingshakri, haba don ha ka skul, keiñ Trai, baieit, kiba don ha kano kano ka institute, keiñ Trai Jisu, haba ki don, keiñ Trai, kylleng kane ka jylla ka jong ngi, keiñ Trai, kylleng kane ka ri bad ka pyrthei hi baroh kawei, keiñ Trai Jisu. Men ïoh, keiñ Trai, baieit, iwei pa iwei khynnah, keiñ Trai, kiban long, keiñ Trai, kita ki shakri ki jong me, keiñ Trai, ba me pyndonkam ïa ki, keiñ Trai, ban long kita ki nongphla ïa ka ktien ka jong me, keiñ Trai Jisu, baieit. Ba kin nang ruh, keiñ Trai, hooid, ïa kaban pynkohnguh ïa lade, keiñ Trai Jisu, ha ki kmie ki kpa, keiñ Trai, naba ki pynkohnguh ïa ki ha khmat ka jong me, keiñ Trai, baieit. Ki pynkohnguh ïa me, keiñ Trai, bad kumta kin nang ruh ïa kaban pynkohnguh, keiñ Trai, ha kita kiba heh ki jong ki, ha kita, keiñ Trai, kiba me la buh halor jong ki, keiñ Trai Jisu. Ba kin nang ruh ban pyndon burom, A Trai, baieit, ïa me, keiñ Trai Jisu, lyngba ka jingim ka jong ki, keiñ Trai, baieit. Ngi duwai, ngi ïasaid na bynta kine ki khynnah, keiñ Trai, ha ka kyrteng U Jisu. Ngi duwai, ngi pan da kaba ainguh ïa me, A Trai, baieit. Haleluia. Trai, ngi sngewnguh ïa me, A Trai Jisu, ba me sngap bad me jubab ruh, keiñ Trai, ïa ki jingduwai ki jong ngi. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Amen. Haleluia, Trai. Haleluia. Ngin leit ruh ha kane ka por ïa kaban sa shisien pat ïa kaban duwai na ka bynta kine ki khun ki jong ngi, kine ki hep ki barit baroh, na bynta iwei pa iwei kine ki khynnah, keiñ, kaba U Trai u la buh ha ka jingim ka jong ngi. Ba kine ki khynnah ki jong ngi, na shisha bun sien kum nonghikai ha skul, nga ïohi ba ki khynnah kiba wan shakhmat ha ka jingpule, ba bun sien, kane kiba stad mo, kiba long shuwa, kiban long captain, kiban long kita ki leader, kiban don beit shakhmat. Kin dei beit kito ki khynnah kiba, nga lah ban ong, kiba ym pat ithuh ïa U Trai, kiba ym pat tip shaphang U Jisu. Bad ki don beit tang ha kata ka jingkwah, tang ïa ka jingstad pyrthei. Bad teng teng pat ka long kaba sngewsih ba ki khynnah ki jong ngi pat. Namar ki la sngewstad eh, namar ki la tip ktien ka jong U Blei. Te ki leh kumno, ki kheiñ sting noh pat ïa ka jingpule ka jong ki. Ki klet noh ba ka jingstad baroh ka wan na U Trai. Amen. Te ka ktien ka jong U Blei ka ong na Deuteronomy, u kular ba un pynlong ïa ngi na ka lynnong kaba 28, dkhot ba 13, Deuteronomy. U Trai u kwah ïa ngi ba ngin long kiba ha khlieh, ym ba ha tdong. Ba ngin long tang kiba halor, ym hapoh mo. Te ai ha kane ka por ngin ïa duwai na bynta ki khun ki jong ngi, na bynta ki khynnah ki jong ngi. Khamtam ki khun kiba la ïaithuh ïa U Trai, haba ki la ïoh ïa ka jingstad na U Trai, na U Blei. Te ka jingstad kaba ki dei, haba ki la ïoh ka jingstad na ka ktien ka jong U Blei, kin long ruh shakhmat bad kin long stad ruh ha kita kiei kiei kiba don ha kane ka pyrthei, khnang ba kin long kham stad ban ïa ki ruh, khnang ba ka jingstad pyrthei kan ym lah ban pynbieit pat ïa ki. Amen. Te ngin leit ban duwai na bynta ki khun ki jong ngi ha kane ka por, na bynta ki khynnah iwei pa iwei, ba da shisha kin long kiba ha khlieh, ym ha tdong, kin long beit tang halor, ym hapoh. Bad kin long shisha kita kumba U Jisu u ong, ngi long kata ka jingshai jong ka pyrthei. Te haba ngin nang ban pynshai kata ka jingshai ka jong ngi ha ka pyrthei baroh, u ban ïoh burom pat u dei U Trai, U Kpa jong ngi uba ha bneng, lyngba kine ki khun kiba don iwei pa iwei ha ka jingim ka jong ngi. Te ngin leit ban duwai ha kane ka por na bynta ki khun ki jong ngi, da shisha ba kin long ki khynnah kiba stad ha ki bynta baroh. Hooid, nyngkong eh ha ka ktien ka jong U Blei kin don ka jingsheptieng. Namar ka jingsheptieng ïa U Trai U Blei ka long ka jingsdang jong ka jingstad baroh. U Trai un ai kita ka jingsheptieng, un ai kata ka jingstad ban kin long stad ban ïano ïano ha kane ka pyrthei, khnang ba ki kin ai pat ka jingstad ka jong U Blei sha kiwei pat. Amen. Te ngin leit ban duwai na bynta kine ki khun ki jong ngi, na bynta ka jingstad. Trai ko Pa, ngi wan khmat ka jong me da kaba ainguh ïa me, A Trai baieit, ba me ong, A Trai Jisu, kat kita kiba duna ïa ka jingstad, to ai un pan na nga. Naba Trai me long U Blei ba ai kylluid ïa baroh khlem da ñiew shiliang, ken Trai, ïano ïano, Trai Jisu. Trai, ngi wan ban buhti ki khun ki jong ngi iwei pa iwei, ken Trai, kane ka por kam la baieit. Na bynta iwei pa iwei ki hep ki barit, ki khynnah baroh, ken Trai Jisu, ba kin long shisha, Trai, kumba me kular, A Trai, kiba ha khlieh, ym ha tdong, ken Trai Jisu baieit. Kin long ha khmat, ken Trai, kin long ha shuwa, A Trai baieit, ym hadien, ken Trai ba kordor. Kin ïoh ïa kata ka jingstad, ken Trai. Kin don ïa ka jingsheptieng Blei, ken Trai baieit, ba kin ïoh ïa kata ka jingsheptieng ka jong me, ken Trai Jisu. Bad kumta kin nang, ken Trai baieit, ban man kyrhai, ken Trai, ka jingstad baroh, ken Trai Jisu baieit. Naba ngi tip, ken Trai ba kordor, me dei, ken Trai, U Blei ba ai kylluid ïa baroh kat kaba pan, ken Trai Jisu baieit. Bad ngi ngeit, ken Trai Jisu, kata ka jingstad kaba shisha, ken Trai baieit, kaba wan na me, ken Trai baieit, kan wanrah, ken Trai, ïa kata ka jingshai, ken Trai, ka jingim ka jong kine ki khun ki jong ngi, ken Trai baieit. Ba hangno hangno ki don, ken Trai, hangno hangno ba ki ïaid ki ïeng, ken Trai Jisu, ha kata ka jaka ki leit ki ban pule, ken Trai baieit, kin ïoh ïa kata ka jingstad, kin ïoh ïa ka jingshemphang, ken Trai baieit. Naba ngi tip, ken Trai, hooid, me la jied, ken Trai, kita kiba bieit jong ka pyrthei, ken Trai, ïa ka ban pynang lyngngoh ïa ki, ken Trai Jisu, naba ka jingstad ka jong me, ken Trai baieit, kaba long palat, ken Trai, kano kano ka jingstad jong ka pyrthei, ken Trai Jisu ba kordor. Naba ngi tip, ken Trai baieit, me don, ken Trai, ïa ka ban leh, ken Trai, ki kam ba ban ïalam, ban kyntiew, ken Trai, ïa ka jingim kine ki khun ki jong ngi, ken Trai Jisu baieit. Kine ki hep barit, ki khynnah baroh, ken Trai baieit, ngi da duwai, ken Trai, pynshlei ïa ki, ken Trai Jisu baieit. Ngi ngeit, ken Trai, me pyndonkam ïa ki, ken Trai, ha kano kano ka jaka kaba me buh ïa ki, ken Trai Jisu. Kata ka jingshai ka jong me, ken Trai baieit, ka jingshai jong ka gospel, ken Trai Jisu, kan pynshai lem sha kiwei, ken Trai, lyngba kine ki khun, ken Trai, haba ki rah, ken Trai Jisu, ïa kata ka jingshai ka jong me, Trai baieit. Bad kin ïohi ruh, ken Trai, kata ka jingbha, ken Trai Jisu, ha ka jingim ka jong ki, khnang ba haba ïohi ka jingbha ka jong me ha kane ka pyrthei, ken Trai, lyngba kine ki khun ki jong me, ma me U Blei U Kpa ba ha bneng, men ïoh ïa ka burom, ka jingïaroh baroh, ken Trai. Ngi ïa duwai, ngi pan ha kane ka por ha ka kyrteng U Jisu Blei jong ngi, da kaba ainguh da ka jingngeit, ken Trai, ba me jubab bad me pynlong stad kine ki khun ki jong ngi, ken Trai. Amen. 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 Te ngin leit ruh ban duwai ha kane ka por sa shisien pat na bynta ki khun ki jong ngi. Hooid, ki dang don ha kane ka rta ba ki dang ïaheh dang san. Bad nga ngeit phi sngewthuh ba ki khun ki jong ngi, kum ki kmie ki kpa lane nga tip ruh phi don na pdeng jong phi kiba phi shimti kum ka kmie, phi shimti kum u kpa ïa ka ban pynheh pynsan ïa kine ki khun kiba don ha ïing jong phi. Ai ba U Trai, kine ki khun haba ki leit ha kano kano ka jaka, bad nga sngewthuh kum ka kmie ruh, ki khun Ban kaba don bad ngi ha ïing, ki kham pynlut por bad kiwei pat. La ki dei bad ki nonghikai khamtam eh, mo? La ki dei ha skul jong ki, la ki leit tuition, la ki leit jingshakri, ki leit jingïaseng, la ki leit kano kano ka jaka. Bad lane, bad ki don ruh hapdeng ki para khynnah. Ki don hapdeng ki para khynnah, ki para skul, mo, ki para marjan. Bunsien pynshem beit, kine ki khynnah kiba rit, ki kham pynlut por ban ha ïing, lane ban ki kmie ki kpa, lane ki hynmen ki para, ki kham pynlut por kham bun bad kiwei na ïing shabar. Te ngi tip pat, wat lada ngi kum ki briew, ka shkor ka jong ngi kam ïohsngew lut kaei kaba ki ki kren. Ka khmat jong ngi kam lah ban ïohi lut kaei ba ki ki don, kaei ba ki ki leh. Hynrei ngi tip pat, U Trai, ki khmat ki jong u, ki shkor ki jong u, ong ka ktien, long halor kiba hok. Bad ngi ngeit, haba ngi kum ki kmie ki kpa, kum ki hynmen lane kum ki nonghikai lane mano mano, mo, ba don kata ka jingkitkhlieh na bynta ki khynnah ki khun, lada ngi ngi tip ban aiti ïa lade sha U Trai, bad ngi buh ti ïa kine ki khun ki jong ngi ba hangno hangno ki ki don, ki don ha ka jingdonkam ka jong U Trai. Ngi leit ban duwai ha kane ka por. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne, na 2 Thessaloni lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 3. Ngan pule, ka ong kumne: Hynrei U Trai u long uba ïaineh, u ban pynskhem ïa phi, bad u ban ri kyndong ïa phi na uta u bymman. Ngin duwai ïa kane ka ktien, kan long halor ki khun ki jong ngi, ha kine ki khynnah baroh, ba hangno hangno ki ki leit, U Trai un don ryngkat lem bad ki, bad un ri kyndong bad sumar ïa ki na kano kano ka jingsniew, na uno uno u bymman keiñ. Ngin leit ha kane ka por ban duwai sha U Trai, ba U Trai un ri kyndong ïa ki khun ki jong ngi bad kin lait na kano kano ka jingsniew, la ki don ha kano kano ka jaka. Te ngi leit ban duwai ha kane ka por, bad khamtam eh ngin duwai ruh ïa ki khun ki jong ngi, ba U Trai un ai ruh ïa ka met kaba koit ba khiah ha ka jingim ka jong ki ha la ka sngi. Namar ngi sngewthuh ngi im ha ka pyrthei, haei ka bam ka dih ngim lah ban leh ei ei. Ka bam ka dih ruh ka dei kawei, ka rukom im ka dei kawei, ka lifestyle kaba ngi ju ong, ba ka la shim shisha ïa kata ka jingkoit jingkhiah jong kine ki khynnah. Kim ïoh ïa kajuh ka jinglong ka mariang lane, mo, da pyrkhat ha ka por ba ngi dang khynnah, ki ïoh duna, kim ïoh kumba ngi dang khynnah ha ka por jong ngi. Hynrei wat katta ngi ainguh pat ïa U Trai, wat la ka long kumno kumno ruh, hynrei U Trai un ri kyndong bad un sumar ïa ki khun ki jong ngi ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka por bad ha kano kano ka jaka. Ngi leit ban duwai ha kane ka por na bynta jong kine ki khynnah na bynta kata. Trai ko Pa, sa shisien pat ngi wan ban ainguh ïa me, A Trai baieit, ba me long U Blei, A Trai Jisu, ba sngew ki jingduwai ba kiba jubab ruh, keiñ Trai baieit. Bad da kajuh ka jingngeit, keiñ Trai, ngi wan ban duwai na bynta kine ki khun ki jong ngi, keiñ Trai Jisu. Hooid, ngi ngim lah, keiñ Trai, ban ïohi lut ka jaka ba ki ki don, keiñ Trai. Ngim lah ban ïohsngew, keiñ Trai Jisu, kaei kaba ki ki kren, keiñ Trai, kaei kaba ki ki leh, keiñ Trai baieit, hynrei ngi tip pat, keiñ Trai, ki khmat ki jong me, keiñ Trai, ki long halor ki khun ki jong ngi. Ki shkor ki jong me, keiñ Trai, kiba la plie, keiñ Trai Jisu baieit, bad kiba ïohsngew, keiñ Trai baieit. Trai, ka ktien ka jong me ka ong, A Trai, hangno nga ngan leit, keiñ Trai? Haba nga leit sha kaba kut lane sha ba jylliew lane sha ba jrong, tang me me don hangta, keiñ Trai Jisu. Ym don kawei ka jaka, keiñ Trai, kaba ngi lah ban rieh na me, keiñ Trai baieit. Bad ngi tip, keiñ Trai Jisu, ka jingdon ryngkat ka jong me ka long ha baroh ki jaka, keiñ Trai baieit. Bad me me ïohi, keiñ Trai Jisu, kawei pa kawei ka jingleh, keiñ Trai baieit, ïa kawei pa kawei ka jingkren, keiñ Trai Jisu bakordor, ïa ki bynta baroh, keiñ Trai, ba kine ki khun ki jong ngi ki leh, keiñ Trai baieit. Ba ngi tip, keiñ Trai, haba me me don ryngkat, keiñ Trai Jisu, me U Blei uba hok, keiñ Trai baieit, me U Blei uba ïaineh, keiñ Trai Jisu bakordor. Ngi duwai, keiñ Trai, ïa kata ka jingri kyndong ka jong me, keiñ Trai, ka jingsumar ka jong me, keiñ Trai, ïa kine ki khun ki jong ngi, keiñ Trai baieit. Ïa iwei pa iwei i hep barit baroh, keiñ Trai, ki khynnah baroh, keiñ Trai Jisu, ngi da duwai ba hangno hangno ki ki don, keiñ Trai, ai ka presence ka jong me ka ïaid ryngkat lem bad ki, keiñ A Blei baieit. Ki angel ki jong me Kynthrai kin da kin ker ïa ki Kynthrai Jisu bakordor. Me pyllait ruh ïa ki Kynthrai na kano kano ka jinghikai kaba, ka jinghikai lamler lane kano kano ka jinghikai kaba ïalam bakla ïa ki Kynthrai Jisu bakordor. Ngi da duwai Kynthrai namar iwei pa iwei Kynthrai Jisu bakordor kiba don ryngkat lem bad ki khun ki jong ngi Kynthrai. Ki ruh kin don kata ka jingsheptieng ïa me Kynthrai Jisu ba ïeit, ïa kaban pyndon burom ïa me Kynthrai bakordor. Ba kin ym ïalam Kynthrai sha kano kano ka jingsniew lane kano kano ka jinghikai kaba bakla Kynthrai ïa kine ki khun Kynthrai Jisu ba ïeit. Hynrei ngi tip Kynthrai bakordor dei ma me Kynthrai ba ïada ïa ki Kynthrai, ba pyllait ïa ki Kynthrai na kata ka jingtriem baroh Kynthrai Jisu ba ïeit. Pyllait ruh ïa ki Kynthrai na kano kano ka jingsniew lane ka jingpynshoi Kynthrai kaba wan ban ïaleh ha ka jingim ka jong kine ki khun ki jong ngi Kynthrai Jisu. Ngi duwai Kynthrai me don ryngkat lem bad ki Kynthrai. Ngi da ai nguh ruh me Trai Jisu ba ïeit, me pynlong ïa ki kumba ki long haduh kine ki sngi Kynthrai. Ba ngi da duwai ruh Kynthrai nangne shakhmat ruh kumjuh Trai Jisu ïa ka jingkoit jingkhiah jong ki Kynthrai ba ïeit. Trai ngi da duwai Kynthrai ïa ka met kaba koit ba khiah me ai Kynthrai kine ki khun Kynthrai Jisu. Me kin lait na kano kano ka jingpang ka jingshitom Kynthrai Jisu ba ïeit. Hynrei ha ka jingkoit jingkhiah Kynthrai, ha ka jingkhlaiñ baroh Kynthrai, ha ka met bad mynsiem Kynthrai Jisu ba ïeit, kin lah Kynthrai ka ban shakri ïa me Kynthrai ba ïeit. Me dang pyndonkam ïa ki Kynthrai, me dang sei ïa ki kine ki khun ki jong ngi Kynthrai ba ïeit. Me dang sei Kynthrai na kawei pa kawei ka ïing Kynthrai, na kawei pa kawei ka jingshakri Kynthrai Jisu ba ïeit. Kita ki khynnah Kynthrai ki ban heh ban san ban long ki shakri ki jong me Kynthrai, ïa ka ban pyndonkam ïa ki Kynthrai Jisu ba ïeit, ban long kita ki nongphla ki jong me Kynthrai. Kin heh kin san Kynthrai ban long ki nongsharai, ki ban long Kynthrai kita ki nongïalam ïa ka jingrwai ka jingïaroh Kynthrai. Kin long kita ki nonghikai ïa ka ktien ka jong me Kynthrai ba ïeit. Kin long kita ki nongïathuhlypa Kynthrai ba ïeit. Kin long kita Kynthrai ki nongïalap ïa ka ktien ka jong me Kynthrai Jisu. Ngi ngeit Kynthrai me pyndonkam Kynthrai kine ki khun ki jong ngi iwei pa iwei Kynthrai, kiba don ha kane ka jaka, kiba don ha ka ïing ka jong ngi Kynthrai Jisu ba ïeit. Kylleng kane ka jylla Kynthrai, me dang pynmih shuh shuh Kynthrai ba ïeit kita ki shakri kiba khraw ki jong me Kynthrai ba ïeit. Ki shakri Kynthrai kiba sngewrit Kynthrai Jisu, ha ka jingsngewrit baroh Kynthrai ba ïeit, ka ban shakri ïa me Kynthrai Jisu, ïa ka ban pyndon burom ïa me, ïa ka ban phla ïa me Kynthrai ba ïeit. Ngi aiti sha me Kynthrai Jisu kine ki hep ki barit baroh ha kane ka por. Trai, me ïoh ka burom baroh Kynthrai Jisu kaba dei hok ka jong me. Haleluya. Amen. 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 Bad nga kyntu ha kane ka por phi dang ïai duwai namar ki khun, ym tang ki khun ki jong phi, hynrei phin ïai duwai namar ki khynnah hi baroh kawei. Ba U Trai un ïai pyndonkam naduh ka por ba ki dang rit ban long shisha kita ki nongphla bad ki shakri ki jong U Trai ha kane ka por. Katba ngi da ïai bteng pat ha kane ka jaka ïa ka ban duwai bad ngin shim da kiwei pat ki mat. Nga aiti pastor kane ka por. Ngin ïa duwai biang ha kane ka por na ka bynta ki hep ki barit. Nga kyrpad lada ki khyllung ki don hajan jong phi, nga kyrpad phi lah ban buh ïa ka kti ka jong phi halor ka jong ki. Bad lah ba phi dang ïa peit ha ka ïing ïoh ki don ki khun hajan, phi buh ïa ki kti ne ki para. Ngin ïa duwai bad ngi ïohi bha ha kine ki sngi ba kine ki khynnah kiba dang 2 snem, 3 snem, 4 snem, nga kwah ban ong ïa phi, kim lah ban ïaleh pyrshah kaba nyngkong ka met jong ki bad ka bor mariang. Phin ïohi ba bun sien ki pang bha. Tang shu pher thiak ki la ïoh ïa ka jingpang. Ym tang katta, teng teng phin da ïohi ruh ïa ki jingmlien, teng teng ki poi man. Ki don kiba khlem ïoh mobile kim long, ki long dukhi, ki don la la ka jong. Nga ngeit ki long kmie hangne phi sngewthuh, ki long kpa phi sngewthuh. Ngin ïa duwai kyrpang na kata ruh bad kumjuh ruh ngin ïa duwai. Kane dei kawei na ka business kaba heh tam ha ka pyrthei. Bad kata ba ong ka child trafficking, ne kiba ong ki shim ïa ki khyllung bad ki leit die noh shawei. Bad ki don ki jingjahoi ha ka jylla jong ngi kam da don. Hynrei ha ka ri India jong ngi lada phi peit ïa ka census ka long bun palat. Man u snem ba ki khyllung ki jah bad ki die noh bad ki don la la ka jong ka bynta. Keiñ to ngin ïa duwai ïa kata ka bynta keiñ. Bad kumjuh ruh ngin duwai kumba i Kong Rose la ïalam ba ki khun jong ngi kin long kiba stad, ba kin ym ngop ha kano kano kaba sniew naduh ka por ba ki dang rit keiñ. To ngin ïeng biang ha kane ka por kiba, ha kane ka por da don ki khyllung nga kyrpad hangto hajan, ym lei lei lada ym dei khun jong phi ruh phi buh ïa ki kti kum ki nongduwai lang keiñ ha kane ka por mynta bad phi ba peit ruh keiñ. To ngin leit lang ïa kaba ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta keiñ. A Trai Jisu baieit, ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa ka ban duwai, A Trai Jisu baieit, na ka bynta kine ki khyllung keiñ, A Trai Jisu baieit, kine ki hep ki barit keiñ, A Trai baieit. Ngi da duwai ha kane ka por kaba mynta, ai bor halor ka jong ki keiñ, A Trai Jisu baieit. Kin lait naduh kane ka jinglong khynnah ïa kaba sniew baroh. Bad khamtam ruh, A Trai baieit, ka met jong ki ki lah ban ïaleh pyrshah ïa kane ka bor mariang baroh keiñ. Bad ha ka jingkoit ka jingkhiah, bad ha ka jingsan ha la ka sngi, ki da ïoh ïa ka jingshem sngewbha ka jong me bad ïa ka jingshem sngewbha jong ki briew keiñ. Nga da duwai ha kane ka por kaba mynta, nga da pynbna halor ka jong ki keiñ. Bad khamtam eh, A Trai baieit, nga da duwai, nga da pynsangeh ïa kino kino ki child abuse keiñ kiba don ha kane ka pyrthei keiñ. Ngi da dumok ïa kata keiñ. Ïoh ki don ha ki ïing keiñ ba ki khyllung ki shah leh beiñ keiñ, ki shah kyntait ne ki shah ñiew beiñ kum kita ki mynsiem kiba don kum kita ki briew. Ki da kynriah noh ha kane ka por kaba mynta keiñ. Hei ba ki don kata ka mynsiem ban tuh ïa ki khyllung bad ban leit die noh ïa ki sha kiwei ki jaka. Kum kata kan kynriah keiñ ha kane ka por kaba mynta. Ngi da duwai ruh, A Trai, kine ki khyllung, A Trai baieit, kine kiba buh ki kti halor ka jong ki keiñ, A Trai baieit. Nga da duwai, A Trai baieit, kin long kiba stad, kin long kiba shemphang, kin lait na kiei kiei kiba sniew ban ngop naduh kane ka por kaba dang rit ha kiei kiei kiba sniew keiñ. Ngi da duwai ïa kata, pynkyrpang ma me, namar ngi tip ba u Soitan u ïaleh naduh ka por kaba dang rit keiñ ban pynsakma noh ïa ki. Dei kata ka ktien ka jong me ka ong, A Trai, ban hikai ïa u khynnah katba u dang rit. Bad Trai, nga da duwai ïa kata, ki da ïoh ïa kata. Ngi ngeit bad ngi kam kynti ïa kata ha kane ka por kaba mynta keiñ. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi da duwai. Amen.